priau bahe kat kiboi le kai tenis harangkat kecing ther labba berkecing be ka eryong hak step khasan regul bera jom rio klalun shop igi bobon tli kishnong ki baha bapo Ranikor civil subdivision bat penjulor ru ikumba shis pa lai phanai tli ki yen handai don bok bom shimla don kanu nu kecing ja bas ngursi ki tolong kubor bla yolum ki pentep bakte kecing ja kala ja ka por arbji hadu arsteng menstam hak bau priau bahe arangkar kecing hap slap bacing be kala er ka bajor kila penjot igi kishnong ki thau ki badan haki thain Ranikor berkamjur haki thain nong jri kat kum kecing khain bla yolum mulum mala kishnong ki basakta au pria ki kenthop yak shnong nong kulang hak ba palat shis pa khat prat li gi yeng la sha penjulor ke balakta ekum ba nyos pa hadu praspa ngot ki brio kishnong that teja ke basakta hadu prat li gi long yeng nang ta ka por ma duar ke basak penjot kharwai tli gi yeng ba ka new moilam ke basak penjot arli gi yeng hak por jan mi la yo jing tebru na ki paj ba jo kishnong amar sang hagi benta jo kishnong por ma udar badang dan sakat tu ni tli gi long yeng ki basak penjot agi kishnong handai na mar kecing bambiang ke network hak te than kalong ka ba ban yo jing tep ki bapura bakum ta kala ru ban long ba ki we par kishnong ru kila syak ta lang kitolong kubor kila pentep ru ba kecing yet bnya kadang ya chekmat de ki officer jo Ranikor na di blong nak benta bishar bnya ya kicing culor gi yeng kisam bat ki mar ki mata katkum ki kubor bla yolum kecing hap pria ka bajur kala jah West Karo Hills district kum hanang ba tura ba kicaka ba marjan ka bala jah ka por lai bi step snya lang ba pria ula ne kum ba arfo minute bat penjulari ki long yeng ba kicaka rap hak te than hagawai par kalyang ka Indian Meteorological Department IMD kala penmi cing maha khat santrek ulbera ja rio bakandan ke cing hap slap bat hap pria ki benta ke East Khasi Hills West Chente Hills bat kiwe ki district nadu ka de ka ski hadu ka khakanai trek ulber araja rio Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya